Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Katkum ki khubor balai alum menin kasngi uba pensngan NCM ubade deputy CM jangka KHADC berubade ru MDC jangka Kongres ula pensyai halor ka jingeh trei lang ka Kongres hapo ka jingeh lam ka NPP ha KHADC aba krem menin kasngi uba pensngan uloong baka daw ba kabala penlong ya ka Kongres ban ya trei lang ha KHADC kadai na mar ba ka Kongres ka angnod ban no senyang ya ka jai ben real bat ula ai nuksa kum ka jing pen kre ya ka jing pen kelai ka 6 schedule jangkari ti senchar jangkari ulong badai na ki jingyo ya ka 6 schedule baka mekalaya kalalai na ka panchayati raj hakari badai na ka matti ka Kongres kabala bat snotho ya ki riulom ulong shushu baka jingdawa ka VPP tani kata ka Voice of the People Party VPP ya ka article lais pa anya phuwei kan penyap ya ka jaben riu na mar baka 6 schedule kaya dai ka jaben riu ulong baki wei ki jaben riu kum ka Ladakh bat Arunachal Pradesh ki dawa ban yo ya ka 6 schedule balai dawa ban pendo ban hakani ka jella ula benrap